khyndiat sngi ka don ka issue kaba kiba bun hi ki la ïa pynkylla politics ïa kane ka issue bad ki la ïalam ïa bakla ïa shibun ki paidbah. Bad ka issue hi kaba kiba bun ki nongshim kabu ki shim kabu ka long ba ha kaba ïadei bad ka jingtrei lane ka scheme kaba ngi la bhah kyrpang namar ban ai ban tei ïa ka building lane ka market complex hapoh ka compound jong kane ka parish Mawkyrwat. Te kum ban shu pyntip ha phi ba ha ka jingshisha ïa kane ka project ngi la dep ban ai ïa ka work order naduh ka 24 tarik bnai ba nyngkong jong u snem 2025 ban leh ïa kane ka kam, ban trei ïa kane ka kam. Hynrei la kumba tu lada ki snem duna. Te namar ba ka don ka jingkyrpad na ka liang ki longkmie na ka Balang Katholik napoh ka parish Mawkyrwat ban shim khia lem ïa kane ka kam, ban pynurlong ïa kane ka kam. Na ka liang jong nga hi kum u nongmihkhmat paidbah, kum u local MDC, nga la shim khia ïa kane ka kam, nga la ïaleh shitom ban pynurlong ïa kane ka kam. Bad kaba sngewtynnat ka long ba ha ka jingshisha kaba sah ka dei sa tang katto katne sngi, katto katne taïew lehse ba nga lah ban pyndep noh ïa kane ka kam, ban pynurlong ïa kata ka jingthrang jong ki paidbah jong kane ka dong thaiñ ïa kata ka project kaba ki parabangeit na ka Balang Katholik kin ïoh ban pyntrei. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba ki don pat ki riew shim kabu namar ka jingmyntoi shimet ka jong ki. Nga lah ban ong ba kine ki briew kiba buaid politics, kine ki briew ki pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah. Namar ki i ïa kata ka jingshim khia kaba nga la shim khia ban pynurlong ïa kane ka project hangne hapoh parish Mawkyrwat, ki la shim kabu. Namar ba ha ka jingkhmih bniah ka jong nga ïa kane ka project, ka jingsuki hi jong kane ka project kaba la sah khongreng la kumba shi snem duna, ka dei namar ba kam don ka jingshim khia. Kumba nga pyntip, kumba nga la ong mynne ba ngi la dep ai work order naduh ka 24 tarik bnai ba nyngkong 2025. Te haduh mynta ruh ym pat lah ban leh ei ei. Te hadien ka jingwad ud wad nam na ka liang ki longkmie jong ka Mawkyrwat Parish, na ka liang jong nga nga la shim khia bad ba nga lap ïa ka jingtkoh ha kaba ïadei bad kane ka project, nga la pynbiang nadong shadong. Bad ka daw ba hi ka jingtkoh ka long ba phi ka don ka jingbym shim khia ha kaba ïadei bad nongpyntrei ïa kane ka project. Te na ka liang jong nga haba nga lap ïa kata, nga hap ban leh ïa kaba donkam, nga la cancel noh. Sngewthuh ba kam dei ba ong ba la pynduh noh ïa ka scheme, ïa ka project. Hynrei la shu pynduh noh tang ïa u nongtrei namar ba ka kam ka la sahkut shaba palat. Ngi la aiti, ngi la pyrshang ban pynurlong ïa kane da kaba ngin aiti ha kiba kham lah, ha kiba kham kloi ka kam. Te kata ka dei kaei kaba nga shu kwah ban pynthikna ha phi ba kane hi kam dei ba ong ba pynduh ïa kata ka scheme namar ka parish Mawkyrwat. Hynrei ka dei ka jingshim khia na ka liang jong nga ban pynurlong ba kan kham kloi kata ka kam. Bad nga kyrmen skhem ruh da ka jingïatreilang ryngkat bad ki longkmie kiba don ïa ka jingkitkhlieh ba ngin lah ban pynurlong ïa kane ka kam mynta u snem lehse. Hooid ngi sngewthuh ba ki don ki riew shim kabu, ki katto katne kiba buaid politics. Bad nga kwah ban kren da kaba shai ïa kine ki briew kiba ju mlien ban ïalam bakla ïa u paidbah. Ban ong ba lada phi kwah ban leh politics, leh politics tang marwei. Wat nym buaid politics, wat nym leh politics ïa ka im ka ïap ka jong u paidbah. Namar ka jingbuaid politics jong ki katto katne ka pynthohbria, ka ïalam bakla ïa ki paidbah kiba bun. Bad ruh ka pynsniew dur ïa ka imlang ka sahlang. Bad nga kwah ban kren da kaba shai ïa ki katto katne kiba ïa buaid politics, kiba leh politics namar ka jingmyntoi shimet ka jong ki. Ba lada phi kwah ban leh politics, mih sha madan. Ngin ïakhun da ka jingstad, ngin ïakhun da ka jabieng, ngin ïakhun da u khulom. Kam donkam ban ïaleh politics, ban ïabuaid politics da kaba phi phiah ïa ka imlang ka sahlang da ka jingsngew kynhun, da ka jingsngewniam. Kam long kaba dei. Lada dei ki riew rangbah, lada dei shisha ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, mih sha madan. Ngin ïakhun da ka jabieng, da u khulom ban shakri, ban ai ïa ka jingshakri kaba bha ïa u paidbah. Kata ka dei ka khubor kaba shai na ka liang jong nga. Ngam itynnad, ngam sngewtynnad ban i kum kine ki khubor kiba pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Bad ngi dei ban sngewthuh ba na ka liang jong ngi hi kum ka party, ka nongrim jong ka party hi haba ka mih shakhmat ka long ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew jong ngi ha kawei. Bad ruh ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Kata ka dei ka nongrim jong ka party ka jong ngi. Bad ngi hi kum ki MDC jong ka party ngi don ïa kajuh ka nongrim. Kata ka long ban pyntylli ïa u paidbah ka bri u Hynñiewtrep, ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Te ba phin wanrah ïa kaba kum kata ka rukom pyrkhat ba ka party jong ngi, u MDC jong ka party jong ngi u dei uba pyrshah kynhun balang, ka long kaei kaei kaba bakla. Ka long kaei kaei kaba bakla. Namar ngi hi ha ka party ka jong ngi, nga ong ïa phi, ngi don ki MDC, ki nongtrei na ki kynhun balang kiba pher kiba pher. Bad ha kaba burom ruh ki don ki bym dei ruh ki Khristan. Kata ka dei ka party ka jong ngi. Ngim peit ïa kiba kum kita, ngi peit ïa ka nongrim. Ba ka nongrim ka jong ngi ka long ban shakri ïa u paidbah bad ruh ban wanrah ïa ka jingtylli ha ka bri u Hynñiewtrep. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Te ba phin ong ba ka party ka jong ngi ka dei ka party kaba pyrshah kynhun balang ïano ïano, ka dei kaba bakla. Ka dei ka jingkren politics, ka jingleh politics ka jong phi. Wat nym leh politics ïa ka im ka ïap ka jong u paidbah. Ngi don ïa kajuh ka thong, ka thong ban kyrshan, ban shakri ïa u paidbah. Dei na kata ka daw wat nym ïalam bakla, wat nym pharia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, wat nym pharia ka dong ka thaiñ ka jong ngi da ka jingwanrah ka jong phi ïa ka jingsngewpher kynhun balang tang namar ka jingmyntoi shimet ka jong phi. Nga khlem rung ha kane ka jylli ban pynmyntoi lade shimet. Nga khlem rung ha kane ka jylli ban kamai spah. Nga rung ha kane ka jylli ban shakri ïa u paidbah, ban ai ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Te ban ong ba u MDC Mawkyrwat u khanglad ïa ki kam pynroi, ka long kaba bakla. Ba ong ba u MDC Mawkyrwat ba ka party VPP ka pyrshah ïa kano kano kynhun balang, ka dei kaba bakla shibun. Ngi ngim don ïa kaba kum kata. Bad kaei kaba ngi ïashem mynta ka sngi ruh ka pynshisha ïa kata ka nongrim kaba ngi ïeng. Ngi don hangne ryngkat bad kine ki longkmie kiba ïeit ka jong ngi na ka balang Katholik na ka parish Mawkyrwat. Ki longkmie kiba don ïa ka jingkitkhlieh kiba ïakynduh bad nga la bun bun sien la kumba shi bnai tam ba ngin bud dien ïa kane ka project ban pyntyllun shakhmat, ban pyntreikam shakhmat. Bad mynta haba ngi la don ha ka lynti ban ïoh ban pyndep noh, ban pyntreikam noh ïa kane ka project, ki don kita ki nongïalam bakla kiba pynbakla, kiba pharia ïa ka dong ka thaiñ ka jaitbynriew jong ngi da ka jingsngew kynhun. Nga shu kwah ban ai tang kawei ka khubor ïa kiba kum kine ki briew ba long ba sangeh ka leh politics ïa ka im ka ïap jong u kup shiliang u sem shiliang ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang kata na ka liang jong nga nga shu kwah ban ong. Bad nga kyrpad hi ïa ki paidbah kiba bun ka long ba kam pher la phi don ha kano kano ka kynhun, phi kyrshan ïano, tang ba kynmaw pat ngi long kawei kum ka jaitbynriew. Ngim dei ban pharia. Ka jingkyrshan jong phi ïano ïano kata ka dei ka mynshimet jong phi. Hynrei ngim dei pat ban pharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngew kynhun, da ka jingsngew niam.